ya ka jing perkhat baro ha ka jing kongu yau kres nowa ula kongu ban thau ya ka ying ling abau blei ula hukum abau blei ula hukum wat la tep haduk katnu ka jeliu ka jing mu blei u kongu badu siani askam wat la katnu bagi briu ki kren ben ya u kaba arpat ke jing silur ban penkerpang ya ladi nagani ka perthai nowa umsim penyakle ya ladi bat karukom perkhat bat karukom im jong ki briu hakitu kipor Joseph kumunong sinsyar bahakli du hagari Egypt like nau paru umdon jing ruem ban yo ya ki bau kwa haga jing im jong u lagalong hagabam hagadi lagalong hagariam hagabaj lagalong bat yabaro ki jing ngau bha jong gani ka perthai nrei namar bau long usamla ubajanai pat basiani au blei bakan saitam ula kiar bat len ya kita ki jing ngau bha baro ya ki baka perthai kala ban ai hau simla penyakle simla penyakle yala de baka rukom im jong kinong Egypt utieng buram bat upendam siaga jing kongu yau blei ubasisa im ka jing im kaba khut ka jing im kaba hok ban pen phalang ya ka buram blei agari Egypt baru kawai isam lajiu pula syaring merau sa Babylon haus im Nebukadnezar Daniel Shadrach Meshach bad Abednego baru sangut ini kila kutlang bat smai bagi nam len no yau blei uba em bat ublei uba sisa lemne ban penkheng ya ki an bagi hukum jong u kim simlat tre ban pentingit ya ladi da ka bam ya ki jing bam sim balabu akmat jong ki wat laga de ya ki ban yap ya ka jing slor bagi jing senrang mensim tang bagi tre ban ta bat ban bam ya ki jing bam sim bat bandi wan nrei ila penkerpang ya ladi nadu kayat kayem bat karukom im naki wei pat ki brio jing penyakle rukom perkhat bat karukom im jong kani ka perthai kalong ka ba ma bat ka ba mensau namar ka penjengot ya ka jinglong jing im Kristan ka penjengot ya kani ka jing im jinglong Kristan jongi ka jing penyakle ka rukom perkhat bat ka rukom im jong kani ka perthai kalong ka ba ma hadu kata bat ka ba mensau namar ka penjengot ya ka jinglong jing im Kristan jongi nrei kabas ngausi rei kabas ngausi ban ong bahagi ne kisngi jongi menta kis Kristan kinut ban ya kompromis bat ka perthai bat ban buat ro ya ki kom perkhat perdan jong kani ka perthai bat kani hi kalawan ra ya ka jing nyo kor ya ki ki bakan jado wei na ki jing maham jong kinong ya thulupa jong ublei kum hosia ba ki wei pat along ka jing mana na ublei ubasisa nrei ibriu ki jong ublei ki mani ya ublei bal ublei jong kani ka perthai
ublay jong kamariam. Kebalai pat. Kebalai, kebenta kebalai, ke jinglong adkar, aga jinglong jingim jong unawa. Ke jinglong adkar, aga jinglong jingim jong unawa. Ke jinglong adkar, kalong kasap tenrai, kabami nakabor haloladi. Ya kabau blay ulaai ulabu hau briu. Naduk kaba menangkong. Kajing im kepada teu, kajing im kepada perkat, ban sumar ya laga jing im, nang baga jing im, kanom long kaba bakla, hagaba sniu. Andrei kajing im, kaba bej, kaba bha, kaba itenat, bat kaba don buram. Kajing im, kaba pensngau bha ya ublay, bat kaba im adkar, haga jingadei para brio. Jinglong adkar, kalong kamon ublay ban taudur, ya kalong renyang jong brio. Kembaulah tau ya brio haga dur ublay hi, haga hop, haga jingkut, bar haga jing sisa. Rajisu ong namar kata, te manu baro. Ubas ngau yaki nikiktin jonga, bat ubalek yaki, ngantarai ya kumubriu bastat, ubalatei ya kaying halor umau siang. Kibangay, kibalong kikun kajingsay kikun usi kahop. Naba milong barok kikun kajingsay ba kikun kasi. Ngimlong nagajong kamit, lemni nagajong kajingdom. Kumta, itu nginyo, kya kum kiway. Nrei, tu nginyay long kibayay saray, bat kibalong adkar. Rei mangi abang ilong kikun, jong kasngi, tu nginyay long adkar. Kiba pong ya kajing yada syadem jong kajingay. Bat kajing i, bat kajing karman, kajing im, kom kajing yada kli. Day bat im, ya kajing im, kabakat kom ka gospel ukres. Haga jinglong adkar, om haga jing sikar. Tang baga jing im jong pi, ai kan ya day, bat ka gospel ukres. Jing im lengkar, bat ka jing pen serwa ya kapor. Haga jing di jing bam sngau bha, bat ka jing bom sya sensyar, kala penlong ya ki ying kisam. Kristan ki jongi hagini kisngi. Ying ki bapat ki baprang. Nrei ka ying unawa. Kala like na kini ki baro. Namar baka ying hi baro away. Kala pendem bat sya sensyar. Hau nuwa ubalong kanuksa babha. Yaki long ying long sem Kristan hagini kisngi. Raji su maham yang imenta. Bakum kiying kisem Kristan. Inam pensep ya kapor. Kabak kordor. Ya kabau blay udang ay hangi. Haki kams ngau bha kibatang sipor. Kabasau bat kabak haddu. Kabasau bat kabak haddu. Kajing yaine. Bat kajing sianya hau blay. Kajing yaine jong unawa bat kajing sianya hau blay. Unawa ubat scam yalaga jutang bat ublay. Bat uyaine hakikular kiba scam bat kiba sisa. Lengba kijing kren ben bat kijing kren pen podor. Nawa bat kajing jong u hi bar kaway, hi ngap jar. Lempen paitin keliang yaki. Dagaba siania scam kang hau blehi. Dem bantrei yalakakam. Kabala siania hau ban pendap yaka
hadu kabakot nang ban pensa yala ka ying kumu sembay wa na kabantau blay baun sandur semai yaga pateng kabadang sa kardang ani kajingyay ne jong u kalong namar ka jinget kabas kem hau blay ubadon bor alor baro Yesu keren sepang kani ka jinget kabala ban penkenria wat yaki lumba ying jongi hagini kisni niya kendu yaki maus yang kiba kraw hadu kata-kata kiba pensngausi bat kiba penno mensim bat penduk boru ban syakri yau blay rei ka jing yai ne scam ha ka jing bat ka jing siania hau blay along ka bor bari kabala ban penkela ya ka jing du jing kermen ya ka jing kermen ka ba hau blay ying unawa kamdon kanu ka jing long ka ba kenrum ka ba kenram kamdon kanu ka jing ya per jingmot enrei ka jing i ka ba palai ka sensyar ya ka ying unua ba ka ying hi bar ka we ka yo mat ya ka jing it blai ba janai ka jing it kawan ra ya ka jing syongsuk syongsan bat kani kalong ka bor ka bari yo unua hi ha ka la ban ya syafrang ha ka ba pendep ya ki jing temu jong blai ka jinget bat ka jing siani askam jong unawa hau blay jinget bat ka jing siani askam jong unawa ya ka jing don rengkat ublay hap deng jong ki jing ibo ya kendu kanwan ra kawan ra ya ka jing job aga jing jong u kani kalong ka bor bari ka bekersan yo nuwa bat kani kala penlong yo u banlong unong job kani kalong kata ka jing job abala job no thiau ya ka perthai ka jing nge jong i ken uta ba job no thiau ya kata ka perthai dang uta ken ubanget bau jisu ulang ukun ublay to blay kerku blay na kabanta ka buram jong amen Napoy si kaban penway no ya kani ka jing sakri ka jongi ya ublay kerku yang i bangin mi na kani ka yeng ngilai pai sa lagi jong ki ke sam ta ki jing kerku ki jong ini penwai no ya kani ka jing sakri jongi ya ublay da Jyrwa ka balai spa andri pusau wat lai spa andri pusan na ka barem kat no thiang ban siania hau bat ban pediang ka tien bu ai ban nge aga gular jong u ban tipru budai utrai Yesu menga siania lok ba sisa ngala siam Yesu kodor tang hami ngasiani skam roi baro sau teli kit khot ke Jyrwa ka balai spa andru pusau parhadin kaningan kerpat di pastor bisi lengdo min perlai egi dagi jingker ku penduai ke Jyrwa ka balai spa andru pusau balai spa andru pusan ka berem Kat no tiang ban shanya
jong bantip budeu try Jisu mengasanya lok shishanya lashem Jisu kordor tang hamid ngashanya skem kat no tiang kalong banshanya wa batut das nambagor hang tangan wejgi da chingek bangan yo likom kayor Jisu mengasanya lok shishanya lashem Jisu kordor tang hamid ngashanya skem hot katyang banshanya nakapap banyo latim dakabab yang na Jisu jing sok jing men bat jing Jisu mengasanya lok shishanya lashem Jisu kordor tang hamid ngashanya skem ngas ngosok ngalah banshanya Jisu lok bagen sai ngatip ru long lembat kat hadoat bertekan wai Jisu mengasanya lok shishanya lashem Jisu kordor tang hamid ngashanya skem Ngai ngui me atroi beli buku paju bab neng namar kini kaporin je slok kentang jeng yung kibangai hakmat jome hakini kapor komenta ngai ngui me namar kakuborin kaktian ke jong blei bapin kan mau yengi sefang ke jingai ke jong noa rabi ngatroi kan rabi pamangirung yo ke juga jingai kumbau noa or pun pau hakini kapor komentua kumjur kan long hakini kapor jong komenta Kuyang yung kabalang, ikibangai bar ko na po yung kabalang. Doon kad laman yung haman kipor baro. To ay niya yung tribe ng pinimjing Jesus Christ, kajing iba no bamjukot. Namang yung sobat siyam si bol yung simukoy. Niya sarang kad laman yung kabalang ni Lumshyiap, kan pa yung Kristan baro yung kabalang. Kabalang pa rin nakarigit yung
Mereka setelah kepercayaan, nanti mentah si bom jukut. Amen.